Para nongsong snong ba iet. Nga ay kublay pi baro ha India, bat syabari rukumjo ha kanigamit, syaba gajing rakhe ka sngi yo republic ka bahnyo pulay. Kadi kapor ban rakhe ka jinglong nong India jungi baro. Day hakum gani ka sngi, ha kasnam syajar kandai spa sanpo, ba ka ay ka bakentang kala jalong. Ha kata ka sngi yak India la penlong kum ka risen syar patba ka bahetam, bat ka jingong mangi ki brio. Keletrekam hakariti sensyari kabadai kedulir jong kejingi ipaw lang jongi baro. Kejing buon ki bat kejing long im jong kesensyar pat ba jongi kadai keblero keleng keperthai. Kadai kene kemensiam jong kejingi teli bat kejing long kawai kejat benriu ya kabala rakhe man kasnem kum kasngi yo republic. Kijing rakhe man ta kasnem kila ban long ki bakam jarjar nakadaw jong kaklam. Henrai kemensiam kayai long klan. Tungin kan mau kinong yele lat luat ki belapen ni ya kejing slur ha kejing wat jongki ya kaswaraj bat ki belapen ki ki breu ban kun na kabentakan ni arsngi balalet no kata ha ka arplai tarik ukala lengkot ngila rakhe ya ka lengkho sngi kha basispa arpusan snam jong unetaji Subhash Chandra Bose ubala wanra ya kejing kublai Jai Hind kejing thrang jong u ya kejing lat luat bat kejing angnot jong u ban penlong ya ke India ka basno sarong ka aiman siam yang ibaro. Ngilong ke badan bok shibun, baka Constituent Assembly, kalapan kre ya kedulir, kebala kentup, ya kijingmut jeng perkat ke babahatam, jong kapateng jongki. Kilalong ke jingsyai batbe, jong ka jingele alat luat bakrau jongi. Hadian bon senam, ka mensim jong ke India, kala ke embiang, bat kini kiriu krau, kilalong ke bawanra eka step batamai. Kiletai sani bah ya man la ka artikel, ka thup ki kentian, bat man ka kentian na ka benta ki brio. Kani kalayat kumbalai snem. Ha ka bakut, u Dr. Babasaheb Ambedkar kumu chairman ka drafting committee, ulapan kre ekudulir balapan wandur paka. Kajing tho baro ha kariti sensyari, kabakran syai thek pathek ekor kom trekam kari, kalong ka bajrong. Nrei ka preamble, kabatay lengkot ya baro kirukom trekam. Kata, kasensyar patba, kajing lehok, kajing lat luat, kamari rengkat, bat kemensiam ya long shpara. Kini kilong ki mau nong rem, baka risen syar pat ba kayeng. Kini gede ki nong rem, ki bapen long ya kejing yo pateng jongi. Ya kini ki nong rem, lakhan kong san bah ha kariti sen syari jongi. Ha kadur jong ki hok bat ki kamram jong ki nong syong shnong. Ki hok bat ki kamram kide ki arliang jong kejo kapisanar. Kajing pendep ya ki kamram bala kedau ha kariti sen syari dai ki nong syong shnong. Kawanra ya kajing yo alat ban lek kemen ya ki hok. Daga bapendap ya ki kamram ban syakri ya kari habadon kam. Da ki klur ngut ki beriau kilapen kala ya ka Swachh Bharat Abhiyan bat kajing syemtika COVID-19 syakijing ya ki pat ba. Kaburam na kabenta kajing job jong kini kalech ki nong chong shnong bapendap ya la ka kamram. Nganget baki beriau jongi ki beteng ban penklan ya kajing yalap na kabenta kajing bahakari. Da kajing ya syem benta syirham bat ken peni ya kejo kejing IT. Ya ka riti sensyari ke India la syem bat pediang da ka Constituent Assembly hak arpendro terik unai weng syajar kendai spak sap kendai. Ya ka bangi rakhe menta kum ka Constitution Day. Henrei la pentre kam ya ka arbnai hadien. La le ya kenia ban ken mau ya kata kesngi hak snem syajar kendai spak laipo. Haba ka India kala kut jengmut ban job ya ka jinglat luat bapura. Naduk kesnem syajar kendai spak laipo, haduk syajar kendai spak sapuhnyo. Man kesnem ya ka arpundru terik ukala lengkot, la rakhe kum ka Purna Swaraj Day. Bat day kata kesngi, balajet ban pentrekam ya ka riti sensyari. Habatho a kesnem syajar kendai spak laipo, Mahatma Gandhi ulai jengmut iki para nong syong shdong, kumno day ban rakhe ya ka Purna Swaraj Day. Ulaong kumle. Ken mau banamar bangi terang ban yo ketong dagi lenti bam yo snam bat basisha. Ngila ban le kata tang da kejing pen khot yala dia. Ngide ban IT ya kene kesngi ban le ki kam gi batei kat basyong ha kabor jongi. Kane kejing ai jingmut Ugandhi kayai don jingmut ha ki por baro. Un jendala kwa yangi ban rakhe ya kesngi yo republic ha kejo gurukom. Ukwa yangi bangin pet hapo la dia. Ban yet yala dia. Bat ban persyang ban long ki brio ki bakam bha. Bat ban sapet syabar. Ban yasno akti bet ki wei.
bat ban no senyang ban penlong ya ke India ke bakhamba bat ke perthai ke bakhamba para nong shong shnong ba ye ke perthai kam pat jukham don kam jingarap kumba ka don kam menta layat arsenam menta bat ki breu kidang ya khun bat uknyang jingpang corona lado ikispa bat ki hajar ki jing embryo bat ka yo ka kot ka perthai kala shakta ka perthai kala mat ik jing janjar bat ki jing kala dor uknyang jingpang bat ki lawanra ik jing e bathamai kala long ka jing e bakrau bhai ki breu ka jing e khun ka khlam kala long ka ba e bha ha India ngidon bon bha ki breu bat kum kari ka badang kio ka yo ka kot ngem shim la biang ki jing don ban ye khun ye uni unong shon bamla ban yo i nre kum kini ki por ba e ba ka jingla khe khle kari ka teng shan bha ngas ngo sarong ban ong bangila pen i ya ka jingkut jingmut ban ye khun persya yo khnyang jingpang corona hagasnam ka baneng kong ngila kan teu ki jingte jingshna bat ki jing don kam hakaliang ka kot ka khya bat ngila kener ban yarap ikiwei kat hagasnam ka baar ngila pen mi hi ya ketika bat ngila sedang ya ka program aitika ka bahetam ha ka perthai ka jing aitika ka yat stat bha hakari ngile rap ikiwei kiri da ketika bat kiwei ki dawai laya ro ekane da ki babon ki seng ha ka perthai giladon ki jing duna bat ki jing deko namar khnyang jingpang ulakala dor thamai bon ba kilong yeng kilayat ki jing e om dan kentien ban pen pau ki jing sngosi kat baka khlam kadang sapriang ngide ban long ki ba pikir bat om dai ban kensting ngide ban yai beteng ki lat jing yada ka jing deng ki mas bat ka jing pen paji ni ki wei kila long ki benta ba kongsan na ki lat jing yada ha ka jing khun persya ka covid-19 kala long ka kamram jungi barok ki nong shong shnong ban bot ki lat jing yada kumbla batha da ki start science bat ki ru shampang ngihap ban yai bot ya kane ka kamram hado ban nakut kane ka jing e kapor jong ka jing e kala penlong yangi ban itho kumno mangi kinong India ngialong kum ka we ka long yang ka jing pen paji para brio kanang penyajan pen ban yangi ngiles ngo tho bang hap ban shania iwe hi iwe ki doktor ki nurse bat ki nong tre paramedical kala yang persya ka jing e ki tre bon kenta ha ki jinglong jingman ki ba e bat ki bo ela ka jing em ha ka jing ma ki wei ki lapen telun saprang ya keri bat ki pendap ki jing don kam ya ki mar bo pher ki nong yalam ki nong thau an ki nong sensyar bat ki wei ha ka sarkar pedeng bat ki jela ki lawan ra ki jing tre kam ha ka por ka badai dai na ka ne ba ka yo ka kot ka khi biang ka ne ka long ka jing phla bada ka jing persyang bet ban kentiu ka yo ka kot wat apdeng ka jing hiar jongka ha ka snam ka balalet la ban long ki ai kane ka pen i ya ka jing job jongka atma nirbhar bharat abhiyan balaple ha ka snam balalet ka sarkar ka pen khem ya baro ki benta ka yo ka kot bat ka ai jing yarap ha badon kam kane ka keu namar belanang pen bha ya ka lan karap karyang bat ka kam shna mar ngasno kmen ban yi bagi nong rap kham tam ke badang samla ki badan ki jaka rap baret bagi bot ki rukom rap bam penjot ya kamaryang ki kam ki baret bat ki bakham pedeng ki ladan ki benta ba kongsan ban ai kam ki brio bat ban kentiu ka yo ka kot ki samla ki la sedang ya ki kam bathamai bam pat jukham don kane ka pen i ka jingya chaprang ki jing tre kam basiu ki ai lengba ka rensan internet bat ki million ki jing tre kam ya di thiet klem dara asyo e kapisa hakikti kajaman la ubnai ka national education policy kala khle alang ki jing hikai barem bat ki but jing start ka jok bomenta kalong ka basngohon bantep ba ki India ka don haka thop jong ki sanpho to li ki ri ki bawan chakmat haka jing tre thamai ya ki ai haka yo ka kot kalong shu ka basngohon bangila ban kentiu ya jing tre shitom bat ngilele ban kenthop lang ya baro Henmen bat para. Haga senam balalet, kinong ilakai sports jongi kilawan ra jing sngo kumen. Haba kilale abha haga Olympics. Ka jing sngo scam kini kinong job ka aimen siem ya ki million ngut menta. Ha ki kindiat por balalet, ngalasaki ya ki nuksa jong ki brio, ki bapen klan ya keri, bat ki emlang salang, lengba ki kam jong ki hakiliang boper. Ngan yathu ya artli ki nuksa hang ne. Ki kinhon jong ke Indian Navy bat ka Cochin Shipyard Limited kilasnai ka jahat ka bapaka ka IAC Vikran
Nagade ka rukom trekam ka bathamay, yak India lakhen, bagade ka way ni ki borship ay duryaw ki baklantam. Kani gade ganuksa, jong ka jingshanya ahaladir, haka kamyadari. Nang ta haka way ka shnong belatip kum ka sui, haga distrik Bhiwani ha Haryana. Kidon kinong shong shnong ki balashay, ki balapan kalay ka shnong jong ki, hapo kaswa prerit Adarsh Gram Yojana, ki balapan iya ka jing start. Ki penpaw ka jing iet, bat ka jing sngongo ela ka shnong. Kani ka penklan ka jing et, jonga ha ka India ka bathamay. Ka India baklan. Ka Sashakt Bharat, ka Samvedanshil Bharat. Na kabayo man siyam na kani kanuksa, kiway kin no senyang siya ka jingroy kishnong bat kinong ba ajong ki. Nga kwa aban niya to ka jing siyam ka bashimet. Nga lalit jingo ya ka jaka balakaya nga. Ha Parong, ha ka distrik Kanpur Dehat, ha ubnay jiliw ka snem balalit. Onda nga lapoy hangta, nga lakawa ban penpaw ya ka jing sngo burom ka kendaw bekentang ha ka shnong jonga. Bat nga lata ha ka syalang mat namar nganget bangapoy ha Rashtrapati Bhavan na kadaw ka jing kerku jong ka shnong jonga. Hangno ha bangadon, ka shnong bat ka ri jonga, kidon ha ka donot jonga. Nga kentuy ki brew ke India, ki mamat jing job ka jing im, na ka jing treshitom bat ka sap jong ki. Ban yay ken maw yala ki tenray, yala ka shnong, ka nong red, ne ka nong ba. Pideru ban syakri ka jaka balakaya pi, bat ikari kat bapila. Lada baro ki brew ba job ke India ki trayhok, nagabenta ka jingroy ki jaka balakaya ki, kari bar o kaway kanyo jing mentoy. Para nong song shnong, menta ki sipay bat ki bor pahara jungi, ki bat scam ya ka jing sngaw sarong jong kari. Ha ka jing kriat tasam jong ki lom makasyang, bat ha ka jing shit kerang jong ki rishap, jingay na laki yeng, ki pahara ya kari. Ngis ngongo ya ka jing ap pahara jong ki ban shngan ki jaka kapot, bat ki pulit ki penne ka jing song shngan hapo kari, kanang bagi nong song shnong kin mat ka jing im ka ba song sok. Haba usipay ba shlur uyap hala ka kamram, kari baro ka way kasngusi. Ha ubnay balalet, ha ka jingja ka basngusi, ngilado yo way ni ki komanda ba shlur tam kari, u General Bipin Rawat, ka kurem jong u bat bon ki sipay ba shlur. Kari baro ka way kasngusi, da ka ni ka jingdo. Henmen bat para, ka jing idri, ka penklan, ya ka jing sngaw ban pendep ka kamram hapdeng kinong song shnong. Lapi dayu doktor ni unong ya sadaan, unong dia dukan ni batray office, ki batray ban penkuot ni ki batray bela. Na ka batray bahaya la ka kamram, kata ka di ka jingno senyang ka bakong santam ka bapi ay syakari. Kum u komanda u bahakli adu jong ki armed forces, ngas ngo kumen, bakalong ka snem ka bapen kup bor ki kentay. Ki kun kentay jongi kaliyo alat ban mi syakmat, bat labo ka commission bapura na gabenta ki officer kentay haki liang ki bathamay. Ki kentay kin sami na ki Sainik School bat na ka National Defense Academy. Ngas ngos kem ba ka India, kadon na ka kerdan ka bakhambha manta bani kuni ki jing e haki por ki bansawan. Kaspa asnem ba arpuway, kadi ka por jong ka jingkala ha ka jinglong jingman ka sun beneng, bat ka India ka yalame ka perthay ban lam lenti, kam tam da ki lat ka baslur, ha ka bayday bat ka bor ka bala ban yay penthamay. Baro ngila ban kan mau, ya ka jing ay jingmut u Gandhi, bat ban ya rap ikiway ban penbha, ya ka perthay saudong jongi. Ka India ka lasyem ba ka perthay kaday ka way ka longyeng. Ngas ngaw, ti kana, bat ka bayo man siyam na kanay ka man siyam sngaw yalong sipara, ba ka ri jongi ba ka perthay baro ka way, kan yat siya kalaway ba pernay. Para nong siyong shnong. Menta ka snem, ka India kan kanjo, hinyaw pusan snem ka jingyo lat luwad. Ngirake ya ka azadi ka Amrit Mahotsaf. Kasngaw tanat bantip baki brew jongi, kamtam ki samla ki shimbenta, da ka jing shirhem, hagi babon ki program ban rakhe kani. Kalong kakabu omtang ya kapateng banwan, henry yangi, bang niya so biang bat kabalalet. Kajing iki lalu jongi kalalong kajing ay mensiam yangi. Hagani kasnem bah nyopusan jong kajing yo lalu. Tungin wat ikinong rem bala ay jing em ikijing yaki hakari. Bon ki brew kila IT li kajing em nagbenta kajing yo lalu. Kinong yaki lalu kila mat ikajing syak leben, bat kila len lade, bangin la ban lekmen ya kasngi yo lalu bat kasngi yo republic. Tungin kan mau de kajing sngongo
ya ke jinglen la dia jongki hakini ke sngiyo republik. Henmen bat para ke India ke dikeri ke balas Islam, henrei ke republik ke bedang samla. Na ke benta jongi ke jingte ya ke jat benriau, ke dei ke jingyai tereshitom. Kum balong hakalong yang, kum talong hakajat benriau. Kawai ke pateng ke tereshitom, ban penyo e kalawai ke bakambha, jong ke pateng ke babot. Habangila yo e ke jinglat luat, ke jing sensyar ki dooli, kala e hangi ha ke jingdok. Henrei haki nyop sansnem, ngila ya cakamat step bha. Ki kabu batamai, ki ap e ke pateng banwan. Ki samla jongi, kila shim jing mentoy na kini ki kabu, bat kila botong banyo jing job batamai. Ngas ngau tikena badagani ke bor. Ka jing ngau skam bat ka jingla ban trei ki kam lajong. Ka ri jongi kan sa ya chaprang ha kalenti jong ka jing roy. Bat kan yo ka jaka ka badai hakamat ka perthai. Sa sisian nga ai kublai ka sngiyo republik ka bakmen yapi baro. Kublai shibon, Jai Hind.